Henin hi kasingi ka apnyo tarik unai lor. Executive member jong Kasils Autonomous District Council bakmi yak tanat ilaka ubak lam prang bla. Ula khot hajar ru yak Joint Action Committee jong kisnong ki bahak papok khandai kun tuat wa lang. Ban sngap yak jingor jing nam jong ki persya UCM jong ki himanong spong. Kane ka kun hon kalapan pau halor ki kam yor jong UCM yak sor jong ki pai ba. Halor ki jing bam mon shu yu sordar ubarem. Ya ba UCM mula penne jubor hadu menta. Wat hadien bakisnong ki bahak papok khandai kun tuat wa lang kiladap jet thamai da away. Hendai ulak kentai ban ai sanat bat pen scam yu. Hadin balas ngap yakini ki jing ujo jeng kini ki nong sen charge nong. Nakaliang ba lamprang bala ula ong basyen ke district council kan so hukum UCM ka hima nong spong ban le yak baron kam. Hakabai dei bat kini kenram kam sordar. Pala da ki pai ba kim mon sho yu tau barem UCM dei ban le ai pat bas ngap yak mon jong khon hajar. Kam ka syai hi kat kum ki jing keren ilaka ba kapau syai ba baru i rang ba sinong pai ba kim sene su ino sordar barim ba dispeng nong rang te nakaliang jong ilaka ru entah hi la pan sngo gede tak kam maru la keren hi dal de wong ba umde ban mo umde ban ba yo breu ba la jing sene mo nakaliang la keren su im ben sin ba pai ba la ni kirang ba sinong kim sene su kim de ban ba jubor namar kan gede sin syar pai ba tah ji keren tas ngi kolom ba ngi up stang ya ka order kin penmi kat kum gi keren kolom ba tah hi ngaladu jing sene ngat rai order ko ba rai bu sayo yo so jong jing job kumbang la kemu yang nut ki ora sata